Shubor nakaslem jong unongsan hima. CM ke KHADC ubah penyat sing CM hakas ngi palai. Ulalet ban player ke jing rakhe jong ke jing dap Sun Post nam ke jing yat lenti jong ke Umpling Sports Club. Ya ke bala penong hayung dorbar jong ke shnong Umpling. Hakani ke ngi player ke jing rakhe nakaliang ke club kala penong de ke sales of work. Hak balawan ban shimenta de ke babun teli ke school ki badan hapo ke shnong Umpling. Ubah penyat haswa bu un penher de kala ma jong ke club kum kadak jong ke jing player ke jing rakhe ka ban ne shis nam lenter. Ulapan pau ke jingkemen ban yok ban dan bentalang bat ke klub nak ni kesngi bat ajing ro ru ya ke klub ke balala ban le shibun ki kam tam hak ban la ban sei bat gentiu ya ke sap ke phong jong ki samla ki khna bat ki hybrid jong ke shnong uba penyat ula ong bakum ke klub ke dan ya ke bentak ba kraw hak ban te ya ke imlang ke salang ke babet babyang bat kum hak ni ke por ke babenta ke badan kam kalong ban penlong ya ki program ajing hikai ni ki career guidance ban ajing hikai syaki samla hakiliang ba pher Hakan ni kesngi la yoru ke jingkren na urang ba shnong ka Umpling lembat ki jingruai bagerpang na ki hybrid. Wat tang ban kamai taksiru bunsien ni ki kena samla jungi ngam baro dekat tu kat ni ki kamai kamkai ya ka jing kamai ki jungki. Teng ai I hapo lenti hapo kistan ki babun ki sya shongkai kumtu dai I passenger menju ya kentiu up ban yo da kador ka bahe te bat ndai tangkata teng kiba ki driver kiba ki la le ban pan ya ka kali napo ki try jongki henry ki ai kamai pateng ha ki we ya la de pat ki ya da kinunu ki kam belok kam kai akum kita kanam la ban ben kentiu ya ka shnong ka jongi te bat sakiwe ki kam jingtre le se kinu ki kamru kum ka jing tre belas ni bat kiwe kiba pun bah ka demand namta ka labor hapo Meghalaya kala kiu bah namar kanika budget namta ka construction work kala kiu bah menta khamtam yiki construction yiki roads buildings ba ki office ba repair ba pun bah kibawan ki debi ki manabar namar ba ki jongi ki shitam ban let ban tre rewat laki yo ka dor ka baheru dengan aso ban ong ba kala de ka por se wat ka sports club na lor ki sporting activities ki ba ki hab ban promote ngaso ngin hab ban shimkhya ban kringi ki samla po shnong ba ngidon kam ban aimen sim yaki ngidon kam ban encourage ki ba kin tre ya kanono ka kamru ka ba wan ha po ki shnong lene haki chaka ki jungi lene ka state ki jungi lem kumta ngin sa dien hadu kata tenga sokhya bha habede kani ka jing'e ngi kren chapang ka unemployment bunsin ni perkhatang ya ka unemployment ha ka government sector rei tangi ni phai pat habede bat ka dangi phai pat ha ka habede bat ki private sector pat ni I babun bha ka demand nam ta ka kam kadon re ki brio juni kim trei pat kata tengah kentu ya ka sports club ba nalor ki sporting activities ke ba hidon ban promote ki samla persyang le si ki bom don pat ha ka sap ha ka sports ngin yo ban pledging mod ki ha ki wewe ki kam